Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Katkum ki tulong kubor meta kasi ublei lai thu bau Atif Ahmed ula sya setiap no rengkat berupara hakilai ngut ki breu hakapor bikidang ai jingkren bat ki media. Kini ki arngut kila kenduk sitingneti ya ki media hakapor bikidang mut ban lek check up. Wala kini kinong set kila syakam ha ki pulit handai la peram ya kanai jingja badai ke jingbakla la nebem sim kia ki pulit ka Uttar Pradesh. Katkum ki video bala sapriang kapan i kat ba kini ki laingot ki ronar kidang set penyap ya kini ki arngut ki sipara ki pulit bat ki jurnalis ki yang kham sajingai kimnut ban lektor bat harin kato kan nepor kila lek ban kemno ya kini ki ronar. Natip kertengru ya kini ki ronar kum ullo flash Tewari Sani Singh baru Arun Moria. Susu lai itu bagane ke jingsha aset jap Ahmed berupara Jongu Ashraf ha Prayagraj ha kaba dangshan ukun Jongu Ahmed ungat ha kaju ka pot sya aset penyap. Mat kumju hadin kane ke jingja la hukum la ne perking ha po ka section 6 pa sau CRPC bala pahara rik bor pulit ha keleng ki jaka mane blei jong ka jilla Uttar Pradesh. Lakmi ne pahara rik bor pulit banyada na ka jingja basosi ha kinong ba kan thop ka Ayodhya Varanasi bat Mathura. Menteri rangba Yogi Adityanath ulah hukum ya kilaingut ki judicial member manthwet penya ya gane ke jingja hapo ke jingkmi judicial balasong thai na ka kam wa Arvind Tripathi ringkat ki arngut ki member balasong thai DJ Subesh Kumar Singh baru Brijesh Kumar Soni ka sarkar jila jang Uttar Pradesh kala pha sa Union Home Ministry pa gane ke jingja kala dan hapo ke jingkmi jong katan pulit bat ka commission lada pha breu banthwet ya gane ke jingja. Hagajing tuket ki pulit kini kirunar kilitu ka daw bakilek gane gadai basukwa penbut nam sneu omdai da kumwai pat handai ki pulit kem ngai satya ya kata ka jubab layatu susu ba kini kirunar kadan kes pasuap kensiat Punjab yo Ahmed balau para ullo flash Tewari ula syakam baset jelteng kumju usani hadu khasau ligi kes ladap register ha ka bawla Punjab breu baru Arun ula pani baw dorangti ha kam Punjab ya wei upulit hapo garal house name ar hajar spo batre hapo Delhi.